kamat ka paningkong do haba nga mi ha kaniga MDC election kalong nakamta kadaw jong ka chat banriu hi but kumangitip baka chat banriu jong kadai patang sitro kamat partai salinsar but baka jong kerpang ka jong ka kubaw beli labu latau yangi ka chat banriu ko kerpang ka bangi khat ka kain brem ka chat banriu ko ba long kerpang hakamat kari India hakamat jong partai salinsar barkham tame namar ba kani gari ke jongi kadang kam yeshibun kinong yalam kiban la ban teipat ya ke ke ba kimen barim kilabu kila ai hangi barkham tame bangi kung gajat benriu ginang la ban penjanai ya kata kajing long kerpang gajongi lengba ki kita kijing ai ki kerpang ki ba ke sarkar India kala ai hangi gajat benriu ngirang kam namar kata ban mi shkamat hagani ka kantiru hagani ka MDC walang la ekuni ka MLA election ru hanenga sathu baga hagani ka kanti kathau bat ka kata ni ka jumut perkat junga syakani ka chat benriu ka jungi nakamta ka bha kamyat jonggalong mentang kamtam namangin ai kren kalawai lara ka mentang ngimla man penpa sei kata kalawai di kumba plai i baga district council kaditang maka kasti ka balak menyedai ka chat benriu ka jungi kerpang hakum gani kasni habang iwan ban pri thu syapi pat pa bangidan ya kata kanong rem banjeng nakamta ka chat benriu hagani ka poru kata ka dei ka mat ka baga kongsan do nam ta ka chat benriu ka baar habang i ikilat khai pateng hapo ka jala ka jungi hagi babun ki khep mila syakani no ya kata kaji mentoy ka jungi lagalong hagi bor ki bhalor lagalong hagi ta ki bro ki briu ki bran ha bor banda khol ban luti ya ki cloud ki betap ki jungi ban luti ya ki jingdan GM ki jungi ngayeng hangi nakam ta gari ki jungi ban yadang ya ki khun samlang ban yadang ya kita ki khun ki jungi ki ban sanang shimti ya kani ka chat benriu ki jungi ban shimti ya kani ka tawyar ka jungi jong ka khandau ka siap ka jungi bakin long try haka di ka thiet bakin long try haka yog hat bakin long try haka don ka em kadaw bangayang bangami syakmat nam ta kani haka ni ka MDC election ka long pan bangan penne ya kata ka ba kimei ki pa kita ki menbarim ki jongi kila benishet kila ai da ka jing eat kila ai da ka jing thiasnam kila ai da ka jing thiasm hagani ka pateng ka jongi bangin penne ya kani ka chat benriu ka BM ka jongi ka chat benriu khasi hinyu trap ban penne ya kata ka jing long kerpang ka jongi hasolan sa jongi ka pathai ku mangala da pang ban penne ya kata ka jing long kerpang ka jongi da ka jing itu jong kata ka sarkar kami ka sarkar India panangi penne ya kata ka jing long kerpang jo ka chat benriu ka patang sitro kumju ru baka mat ka basau kalong bangan penne ya ka jing khut ka jing suba ban pen klan ya ka jing trai kam habok kinong ithau banang ai shu ya kata ka bor haki bor shnong bakinang la ban yo ya kata ka jing sin shar ka balat lut leng maki dor bashnong ru kumju ti kentang yawai na karpat yapi pat ba ki papet ya kan ka kubor ba henmi renti hak apoi torek urempang banwan rapat ya kata ka jingkelang Khasi Hills Autonomous District Council Rishibun